Paralok ïeit, mynta ka sngi ngan ïathuh khana ïa phi. Ka kyrteng jong kata ka khana ka dei Ïaishah. Shisien la don kawei ka longïing kaba duk ha kawei ka shnong rit ha nongkyndong. Te kata ka ïing ka don hynriew ngut ki khun, lai ngut kynthei bad lai ngut shynrang. Ka khun kynthei kaba nyngkong, kaba ar dei shynrang, ba lai dei shynrang, ba saw kynthei, ba san kynthei, ba hynriew shynrang. Kata ka longïing ka dei ka longïing kaba duk bha. U kpa u da shu bylla, u da shu sngi. Te ha kawei ka sngi uta u kpa u la ong ïa la ka jong ka kmie, "Kmie, pynshim ïa nga tu ka wait phi, utu u sdei phi. Pynkhreh namar ba lashai mynstep, 3 baje mynstep nga hap ban mih noh na ïing ban hap leit trei noh." Bad ka kmie ruh ka la kohnguh ïa kaei kaei kaba u kpa u la ong. Bad ka dei ruh ka longïing longsem kaba ïaieit thep mynsiem bha iwei ïa iwei. Te katba ka por ka sngi ka dang ïaid, ki khun ki la sdang kham heh. Jar ryngkat noh ha kawei ka por uta u kpa u la mih ka khñiang ha kjat. Bad kata ka khñiang kat nang mih ki sngi ka nang heh, kat nang mih ki sngi nang heh, kat nang mih ki sngi nang heh. Haduh kaba la i ma. Wat tang ban ïaid ruh uta u kpa um lah shuh. Ka jingjynjar jong ki kata ka por bym lah ong shuh. Nalor kata ka kmie ha kata ka por ka dang ri ïa u khun ba saw. Ka la shem jynjar bha. U kpa ban leit bylla um lah shuh, tang ban ïeng la jingthiah um lah shuh, hap leit ai bam ha ïing. Tyngkhat tyngkhat tang ban bam ïa ka jam ïoh shuh. Bunsien ki la shu ïa bam tang da ki kynbat ki phlang kiba long ban bam. Te ha kawei ka sngi ka wan kata kawei ka para marjan bad ka la ong, "Balei kynthei phi da hap ban jynjar haduh katne katne? U don uwei u nongsumar uba lah ban sumar kum ïa kane ka jait jingpang jong u kpa jong phi." Te hangta kata ka kmie ka la ong, "Ni kong, ngan leh kumno kein? Lada ngam phah sumar ruh ngam don pisa wat tyngka ruh. Phi ïohi hi mynta la kumba saw bnai ei u kpa um lah ban bylla ban sngi. Wat tang ka jam ban bam ruh ngim don shuh." Bapli kata ka tymmen, mar sniew ïa kata. Ka la jaw ki ummat bad ka la ong, "Ap kynthei shiphang." Mut ka mariang hangta da ka jingsngewsih kthang ba ka ïohi ïa kata ka longïing longsem kaba duk. Shiphang ka la wanrah 5 kilo khaw bad u sla sohlah karo. Shikhok ka la ong, "Kynthei, ngam lah ban ïarap bun ïa phi, hynrei shim tang ine, tang ba phin ïoh ban bam." Kata ka kmie ka la kmen bad ka la ong ïa kata ka briew, "Tang ma phi kaba lah ban isynei lem ïa nga." Ha kata ka por kata ka khun nyngkong ka la dap kumba 9 snem. Ym pat don mano mano ban ai bylla ha kata ka por. Namar ba ka dang rit. Namar ba ka la isynei palat ïa ki kmie, ïa ka kmie, ïa u kpa bad ïa ki para. Ka la leit bud ïa ki mei nah mei san jong ka da kaba ka leit kheit jaboh doh sha khlaw. Hynrei kita ki mei nah mei san jong ki pat ki kham arsap bad ki kham lehbeiñ ïa ka. Ynda la poi shata sha khlaw ki la ong, "Kong, pha te phan ap beit hangne, phan shu kheit beit tang hangne. Ngin leit kheit ngin kham shatei shatei mo." Ka bapli ka ong, "Hooid." Haba ka don hangta ka jaw ki ummat kthang, ka ong, "Balei kein haduh katne ka jingjynjar ka wan ban jia? Hynrei tang namar ka ïing ka sem, tang namar i mei, tang namar i pa, tang namar i para, ngam banse ban hap kheit ïa kine ki jaboh doh ban hap ban leit dih." Kumta ka la shu shong beit khop hangta bad kheit. Ynda la poi ka sngi ïew, namar ka don tang shisien shi taïew ka sngi ïew. Ynda la poi kata ka por ka la ïoh shibun bah kita ki jaboh doh. Hynrei ha ka por ban leit dih pat kam ïoh lad ban leit sha ïew. Ka la shu phah rah noh ha ki kmie nah kmie san jong ka. Ynda kita ki kmie nah kmie san ynda ki la wan, kim wanrah pisa ïa ka. Hynrei ki shu wanrah beit tang u khaw 5-5 kilo. Kumta beit man ka por man ka sngi, katba dang ïaid ki por ki sngi ki bnai. Mo, ka dang ïaid ki por ki sngi ki bnai. Kumta beit man ka sngi ki la leit kheit namar doh bad man u taïew. Shisien shi taïew ka wanrah khaw beit 5-5 kilo. Te ha kata ka por, kata ka kmie ka don kham don jingmyntoi. Namar kata ka kmen ka la lah ban ïarap ïa la ka jong ka kmie. Bad u kpa u don hapdeng ka jingshitom kaba jur ha kata ka por. Kaba ym lah shuh ban kyrmen ba un ïap ne un im. Namar kata ka khñiang ka la pur beit, ba ki ong kata ka proi. Ka khñiang kaba bit beit, katba nang mih ka dang bun, katba nang mih ka dang bun. Ha kata ka sngi la wan uta u khun jong kata ka tymmen bad u la ong, ko baba, katne phi jynjar, ale ngan bah ma nga. Ngan ïalam noh ïa phi ban leit wad dawai. Uta u kpa jong kita ki khun u la ong, nai pynshitom ïa lade. Phi leit ïa ka jong ka kam, nga ngan don kumne. Kine baroh ka dei ka mon jong U Blei. Ngam lah ban leh ei ei. Tang ba, tang kawei nga ong ïa phi. Nga don kane ka guitar. Kane ka guitar kaba nga tem. Nga dei u briew ba nga ïeit ïa ka jingrwai. Hynrei mynta hapdeng kane ka jingjynjar, tang ban lait ïap ki khun jong nga, ïarap lem seh, pyndie lem ïa kane ka guitar jong nga ba ngan ïoh thied khaw ïa ki khun. Uta u briew u la ong, to ngan pyrshang. Te wan pat uta uwei u paralok, Mas Nuwan. U ong, are balei baba, u ong kumne. Ynda la peit, ynda la ïa peit, la ïathuh khana, la ïa ïoh, la sngewlum, u la ong pat, to ai noh ïa nga kane ka guitar jong phi. Ngan ai ïa phi shi tin u krai. Uta u kpa jong ki khun u la kloi ban ai shi tin u krai bad kawei ka guitar. Tang namar ka jingduk, ka jingjynjar. Te katba nang ïaid ki por ki sngi, la nang kham jem, la nang kham jem. Tang lyngba i bor dawai, iba kata ka kmie jong kita ki khun ka shu wad hi. Hadien katto katne snem ki la sdang kham heh. Te ki la ïaphet noh, ki la leit sah noh sha jaka sor ban leit phah skul. Ynda ki la poi sha kata ka jaka sor, u kpa u la ïoh ïa ki kam. U la ïakynduh bad uwei u dkhar bad u la ïoh ïa ki kam thied tynjot. Ha kata ka por la trei shitom miet la bad sngi ban pyndap ïa la ki jong ki khun. U pynla miet la bad sngi da ka jingïeit, da ka jingïashaniah jong ki iwei iwei. U pynla miet la bad sngi u wan. Ynda u la wan u pynbiang ka bam, u pynbiang ka dih, u pynbiang ka jaw, u pynbiang ka doh. Ki khun ruh ynda u kpa u la wan, ki pyntiew umsyai ïa u, ki pynsait kjat, ki pynsait mut, ki pynsait khmat ïa u. Ka jingïaphuh, ka jingïaphieng, ka ïing ka sem jong ki ka bym lah shuh. Te katba nang ïaid ki por ki sngi, katba nang ïaid ki por ki sngi, uta u kpa u la kham riewspah bad u la long kum u manager ha kata ka jaka thied tynjot. Um donkam shuh ban hap ban leit shang kylleng sawdong ka shnong, u la shu shong hangta bad u la shu ap beit tang ïa ki briew kiba mut ban wan ban die bad u shu ai pisa beit ïa ki. Ha kata ka por kita kiba ha ïing jong u kpa, ki meikha jong kita ki khynnah, ki la sdang bishni bad ki la sdang ban pynshoi noh ïa uta u kpa. Kumno ba kin isih noh ïa u khun, ïa ki khun bad ïa ka lok jong u. Namar u dei u briew la sdang don ka spah. Kumta ki la sdang kein ban knieh kumno ba kin ïoh ïa kane ka spah ka phew. Kumta ki la sdang kein ba kin khroh kumno ba kin ïoh ma ki ïa kane ka spah ka phew. Ki la pynbieit ïa uta u shynrang, ïa uta u kpa jong kita ki khun. Uta u kpa jong ki khun, ha ka jinglong uta u kpa jong ki khun, ha ka jinglong briew bym lah ban biang, u la kum ngop ha ki. U la kum ngop ha ki. U la sdang ban wan kren ha ïing ha sem da ki kyntien laiphew jait laiphew rukom. Man ba u wan u la sdang ban dih kiad, u la sdang ban ïakhalai, u la sdang kiei kiei ki kam kiba long pyrshah ïa ka imlang ka sahlang bad khamtam eh ïa ka ïing ka sem, khamtam eh ïa ki khun ki kti ba u la pynpaw kum ïa kita ki akor. Katba nang ïaid ki sngi, katba nang ïaid ki por, kita ki khun ki la sdang kham heh, sdang kham heh. Ha kawei ka sngi, sa tang kata kawei ka kynthei kaba bud bad uta u shynrang uba bud ki dang ïadon, ki dang ïarit, ki dang ïalehkai. Ka jingjia kaba sngewsih ha kata ka por, katba ki dang ïalehkai, uta u para shynrang u la mut ban hap na kawei ka haid kaba jrong ha, kaba don kumba lai mala ei ei ka ïing. U la mut ban hap shapoh. Kata ka kaba kham hynmen ka tan noh kein ïa uta u para, ka tan ïa u para, ka hap ïa lade shapoh. Hynrei wat la ka don hapdeng ka jingsngewsih, hynrei U Blei u dang peit bad u dang ïohi ïa ki. Ka dang lah ban im. Ha kata ka por, kata ka jingjynjar, ka jingshitom ka bym lah ong shuh. U kpa kata ka por u la kylla ban mut biang. U la ong, A Blei, tang ma me uba dang lah ban peit lem ïa ka ïing ka sem jong nga. Kine kiei kiei kiba nga la leh ki dei ki jingbakla jong nga. Bad kane kaban sa wan jia ïa ki khun jong nga ruh dei tang namar ka jingleh lade jong nga. U la pan map ïa U Blei, u la sdang ban sngewthuh. Te hynrei katba nang ïaid ki por ki sngi, kata ka khun kaba saw ka la sdang kham jem, ka la sdang kham biang lyngba ka jingïoh dawai jong u ha ki nongsumar Khasi. Katba nang ïaid ki por ki sngi, ki la nang kham heh, ki la nang kham heh. Ka klas, ka kyrdan jong ki ka la nang kham heh, ka la nang kham ïaid. Te ha kawei ka sngi, uta u kpa u la leit thoh ktien. Bad u la thoh, bad ha ka ktien mynta ki ong prokast mo. U la bat 30,000, u la bat shi bnai uta u nombar, u juh nombar khlem poi. Hadien ar sngi ba u la ïehnoh ïa uta u nombar tim, uta u nombar tim pat u la mih. Ynda la poi ha ïing u la leh diaw bha bad kata ka kmie ki khun ka la tip, ka la ong, Kpa, jin lada phi ïathuh lem ïa nga ha ïing bad ïa ki khun, lehse ngi ruh ngi ki bok ki rwiang na ka bynta jong phi, phi lah ban ïoh ïa kaei kaei kaba phi thmu. Hynrei tang namar ba phi khlem ïathuh lem, ka sa poi haduh katne katne. Hamar kata u la khluit bad u la tylloi thung, oh, pleng pha, ka ksew, ka mrad, ka tim lai 30 jait, 30 rukom. Kita ki khun bapli ki la shu ïa kyiuh thot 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 thot, ym nang leh ei shuh. Hynrei uta uwei u khun shynrang u pyneh bad u ïeng beit na pdeng. Um ong ba ka jingbakla jong i mei bad um ong ba ka jingbakla jong i pa. Hynrei u ïeng beit na pdeng bad um shah ïa ruh ba u kpa un ktah kti ïa la jong ka kmie bad ka kmie kan ktah kti ïa la jong u kpa. Phi lah ban ïakynroi, phi lah ban ïahala, phi lah ban ïamai, phi lah ban ïatim, phi lah ban ïakylla, u sngap beit, um lei lei. Tang ba um shah ba kin ïa ktah kti ktah kjat. Hangta u kpa u la buaid, u la shu thiah noh hangta. Ynda u la thiah, ki para ki la thiah, u hynmen la thiah, ka kmie ka la thiah. Uta u khun shynrang u la shim ïa u kpa, u la pynsait kjat ïa u. U la pyntan ïa u ha jaka thiah, bad u la pynthiah ïa u sha madan. Ha jaka ba u thiah u la pynsiang da ka kynja byrni, u ai sha jaka jaiñ, u siang pynthiah hangta. U pynpaw ba u ïeit ïa la u jong u kpa. Hadien katto katne sngi u wan u kpa. Mar shu wan, ta ka pul ja u kawang ïa la ka jong ka kmie thlap. Lap u khun. Mar shu lap u khun, u ong u kpa, Pa, kane kam dei ka kam kaba bha ba phi hap ban leh na bynta ka ïing ka sem. Phi la ïohi hi ba ngi ki khun ngi la heh. Ha ka jingshisha phim dei ban pynpaw kum kine ki kam. Lada phi don kano kano ka jingbym ïasngewthuh jingmut, phi dei ban ïakren tang para ma phi ha ka por ba ngi ki khun ngim don. Hynrei ka jingleh jong phi kumne, lehse kan sa long ka nuksa na ka bynta kiwei. Te kam long. Namar kane ka dei ka nuksa kaba sniew. U kpa u la phet noh. Hadien kumba shi taïew ei, u kpa u la lum la lang ki guitar baroh shi ïing bad u la leit buh noh ïa ki baroh bad khun bad kmie sha shnong jong ki. Bad ïa lade u la leit phai biang sha kata ka jaka ba long sor. U la im ka jingim kaba kam kai, u la dih, u la buaid. Wat la katta ruh, kita ki kur jong u ki ïeit ki thoiñ ïa u namar ba u dang don ka pisa, u dang don ka spah, u dang biang ka kamai, u dang biang ka kajih. Te hynrei kita ki khun pat, ka jingmad jong ki ïa ka jingjynjar ka bym lah shuh ban ong. Uta u hynmen ba ar, u khun shynrang ba dei u hynmen nyngkong shynrang. u la ïeh noh ïa ka skul ha ka klas 8. Bad u la bylla noh. U bylla katba lah katba ïai ban ïarap na ka bynta ki para, ban ïarap na ka bynta ka hynmen ban leit pule. Katba nang ïaid ki por ki sngi, nang leit kumta. Hadien ba ka hynmen jong u ka la poi ha ka matrik, um don por shuh. Bad u la don kawei ka rai ba u ong, nga dei u khun shynrang jong i mei. Nga hap ban ïarap ïa i mei bad ïa ki kur ki jait. Lada ngam ïoh ban ïarap mynta, lada lashai lashisngi dang leit leit jingbriew, hangno kein ngan ïoh ban ïarap? Bad lada jia, lada jia ba ka briew jong nga kan beh noh ïa nga, bad noh kein ngan leit? Kata u la pyrkhat kawei ka met kawei ka mynsiem. Bad hashwa ba un leit u la don kawei ka mynsiem bad u la rai, i mei la shah shitom na bynta jong nga bad na bynta jong ngi iwei pa iwei ki para. Mynta sa ma nga kein nga hap ban shah shitom na ka bynta ka ïing ka sem. Ha kawei ka sngi u la rai bad u la ong ïa la jong ka kmie, mei, naduh lashai nga hap ban mih na la ka jong ka shnong bad nga hap ban leit sha ka jaka kaba jngai bha, kaba dei ha ki kynjah border jong ka ri India, kaba dei ha ka jaka border jong ka ri India. Ka kmie ka la ong, khun, men leit aïu haduh shata? Lada men leit shata, ïoh kan jia ei ïa me, khun? Wat nym leit. Haei ka jaka kaba men ban leit, to ïathuh shuwa. U ong, ngan leit sha Barsora, ngan leit trei dewïong noh. Kata ka kmie kam hun, ka ong, khun, wat nym leit. Kumba ong ka sir la palang ïa la u jong u khun, khun, wat nym leit sha ka ri jong ki briew, sha ka ri thor. Im ha la ka jong ka jaka, ha la ka jong ka muluk. To ngin bam da u jalem da u jathang. Hynrei uta u khun ha kata ka por u la shai lah kum, uta u khun ha kata ka por u la shai lah thik thik kum u sir la palang. Bad u la ong, mei, ngan lem lade na bynta ka ïing ka sem bad shaniah ïa U Blei, ngam nym ïap. U Blei u don hajrong, u ïohi ïa nga, ïa ka mynsiem kaba shynrang jong nga. Bad man ka por nga ju ïa, bad man ka por nga ju kynmaw ïa U Blei. Ka kmie ka la phah da ka jingdiaw mynsiem. Dei tang namar hapdeng ka jingjynjar. Ynda u la poi sha kata ka jingtrei, hashwa ba un trei u la duwai, u la buh ka jingduwai, u la trei. Hynrei kaba sngewsih ka long, uta u khun shynrang u don ka met ka bym koit bym khiah, u don ka met ka bym koit bym khiah. U don ka jingsuk. Ynda u leit trei u la tih thlop thlop thlop, shiphang la suk la bat hangne. U la kynmaw ïa la jong ka kmie, u la kynmaw ïa i mei, u la kynmaw ïa i pa, u la kynmaw ïa ki para, u la kynmaw ïa ki jynjar. U ïam bak lut, u jaw ki ummat sngewsih jong u. Hynrei u minot bad u trei shitom. Ynda la dei ka por, la leit phone ïa la ka jong ka kmie. Ka kmie ka la kylli u khun, khun, me long kumno? U khun u ong, mei, nga biang. Ka jingbylla ka jingsngew ka biang. U kmen u sngewbha ka kmie. Hynrei ka mynsiem jong u ka dap da ka jingkthang, ka jingsngewsih. Namar u don ka met ka bym koit bym khiah. Wat la katta ruh u trei shitom. Hateng hateng u ïaid ïa ki lynti da ki kynta kynta. Kumba 12, 13 kynta u ïaid ïa ki lynti, u mat shibun kita ki jingeh ki shitom jong u.